Welcome to my vlog. Mynta ka sngi ngan ïa phi ba nga leit thied jingthied sha Krangchuri. Nga bad kiba i kong bad i khun para. Nga ong ïa ki ba in ap hynrei im ap. Peit ki la ïaid na khmat. Bad nga pat nadien nadien. Mynta ngan pyni phi ba nga la jan poi. Ba nga la don ha lynti. Tang ha shi ar lai minit la poi. Namar ngi ïaid da ka kjat. Namar nga thait bha kata ka daw nga shu exercise ïa ki kti. Khnang ba ngan lait na kane ka jingthait. Tang ngan pyni phi ba nga khot ïa i khun para ba in leit shakhmat. Khnang ba ngin poi. Bad u slap ruh u la jan poi. Hynrei ngim sngewsih re ban leit, ïa khot ïa i ban leit beit. Wat la u slap ruh. Mynta ngan ïa pyni phi nga la jan poi ha dukan. Mynta ngin ym leit shapoh hynrei ngin leit tang ha dukan ban leit thied jingthied jingbam bad disa artat ha dukan. Ngan pyni phi ba nga la jan poi tang katto katne, peit nga la jan poi ha ki jaka ba ki park ïa ki kali bad jaka ba ki khrong ïa ka bai park ïa ki kali. Ngi la poi kane khun para la ïaid shakhmat bad nga pat nadien. Peit. Ngan pyni phi ïa ki, ngan pyni phi ïa ka jaka ba ki khrong bai tiket. Bad ynda la poi phin ïohi katei ki ïing khyndiat kaba rit ki khrong bai tiket ïa ki kali khnang ba kin ïoh ban park ïa ki. Nga la hul bha ïa ka camera namar nga la thait. Naduh na shnong haduh ban poi sha Krangchuri hap ïaid da ka kjat ban poi. Kumba 30 ne saw, lane kumba shi kynta hi nga ïaid. Ka daw peit kine ki tiar, phi lah ban ïohi ha Krangchuri ki dih. Phi lah ban wan thied ïa kine, bad kine ruh ki instrument ki lah ban pyndonkam ha skul, kine ki dei ki moto, kine ki dei ki jingbam, umsoh, bad kumta ki ter ter, bad itei kong, bad itei ki. Ngi ïa dih hangne, phin ïohi phi nga dih da u mum, da u cha, da u Maggi, bad ka sha, khun para, bad